Ka jingpule na ka kitab u Sekharia ka lynnong kaba 2, ka dkhot 1 haduh 5 bad 10. Te nga la khmied ïa la ki khmat bad nga la ïohi ba don u briew uba bat ïa u saithaw. Te nga la kylli, shano phi leit? U la jubab ïa nga ban thew ïa ka Jerusalem, khnang ban tip katno ka pynkiang bad katno ka lynter jong ka. Ha khmih, u angel uba ïakren bad nga u la wan shakhmat, bad uwei pat u angel u la wan ban ïakynduh ïa u. Une u la ong ha u, mareh ban ïathuh ïa utai u samla kumne, ki briew kin sa shong shnong ha Jerusalem khlem kynroh, namar ba bun eh ki briew bad ki jynri ha ka. Nga ngan sa long ka kynroh ding ïa ka baroh sawdong, u ong U Trai, bad ngan long ka burom hapdeng jong ka. To rwai bad to risa, ko nongbah Sion, ngan wan bad ngan shong hapdeng jong phi, u ong U Trai. Bun ki jaitbynriew kin ïa wan ïasoh bad U Trai ha kata ka sngi, bad kin sa long ki paid jong nga. Ngan sa shong hapdeng jong phi, bad phin sa tip ba U Trai ki paid u la phah ïa nga sha phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka kitab u Jeremiah ka lynnong kaba 31, ka dkhot 10 haduh 13. To sngap phi ki jaitbynriew ïa ka ktien U Trai, bad to pynbna ïa ka ha ki ri khap duriaw kiba jngai. To ong, uta uba la pynsaphriang ïa u Israel, un sa lum lang ïa u, bad un sa sumar ïa u kumba leh u nongsharai ïa la ki langbrot. U Trai u la siewspah ïa u Jakob, bad u la pyllait im ïa u na kti kiba bat triang ïa u. Kin sa ïa wan bad kin sa ïa rwai ha u lum Sion, kin sa leh phuhmat ba U Trai u la leh sbun, ba ki la ïoh u kew ka waiñ bad ka umphniang, ba ki la ïoh ki langkhun bad ki jynri. Ka jingim jong ki kan sa long kum ka kper ba la ai um, bad kin ym lwait shuh. Hangta ki thei samla kin sa ïa kynthih da kaba risa, ki samla bad ki tymmen kin sa ïa kmen. Ngan sa pynkylla jingkmen ïa ka jingïam jong ki, ngan sa pyntngen ïa ki, bad ngan sa ai plie da ka jingsngewbha na ka bynta ka jingsngewsih. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid ka lynnong kaba 9, ka dkhot 43 haduh 45. Baroh ki briew ki la lyngngoh ngaiñ ïa ka bor ba jong U Blei, katba ki paidbah ki dang lyngngoh ïa kiei kiei ba u la leh, U Jisu u la ong ha la ki synran, wat klet ïa kaba ngan ong ha phi, ïa u Khun u briew yn sa aiti noh ha ka bor ki briew. Hynrei kim peiphang ïa kane. La buhrieh ïa ka na ki ba kin ym sngewthuh ïa ka, bad ki la ïatieng pynban ban kylli ïa u shaphang kane ka kam. Ka Gospel jong U Trai.